EM jogi council ki EM ki don lambat ni menne ka isu ka bankong ka migran ka long syatang ke jing petre kam ya ka building bylaws ha ka ba how ajar ka kendai nang ta ni dam ai susu sakatukan ni additional notification ha ko arajar apoi ha ka ba ni IT ya ka ban implement ya ka building bylaws ka number 1 ka lemba ka muda ban ka number 2 lemba jong kidis council dia kabedai ban pentre kam ya kini ki building bylaws hapo ka municipal nang ta haki government offices ki building lane haki hospitals lane haki hotels ba ya kane la shania ha ka muda ba kan le ya kebetulan kam ban issue ya kini ki building permission bat kum ta but the rest nang ta bat shabar jong ka ne ka municipal area pada ya kan ngilai ti hapoka dis council laki jong bakin le ya ka bodon kam de nang ta ha jing kren ne kalong ba kami ru ka jing kren na kaliam ki dis council ka jing kwa jogi kalong ba balai ba ya kan ka building bylaws ngim implement ban pen kam ru sakin nong kendong ki jomi namar ba kam tam kan ka melai ngilatip ha ba ka dei ka zone ka ba long prone ya ka earthquake ke kia ajimut pela dalong ka bala bagin extend susu ya ka implementation ya na area of operation syadu ki snong ki taw ki nong kendong chuni ba per kenang bangin la ban replate ya kor komsna ya from tei ki jing tei ki jong kai ing ka sem ko jingi ban nom kta le ne bakan nom don kono no ka risk le ka jing jia ka bas ko si ang ne tai de kita ki ki isu bat ha ka kadu ngilaya keren ban ngilarai ban taw ka wi ka committee ha ka ba ya kan ke committee and head the secretary jongka urban affairs department but ki members kin long na po likely ki council again na ki department ki ba per kat kum kaching.com ha ka ba ya kan ke notification ka sam isi ta ba ar kalau ka ngi kren menta ka ski kalau syapang ka chi registration ka registration ya ki jaka ki puta ya kan ni ru ngidang kren ha ka ba adin ki kren bun ki aka na ki council kila ajimut te ngila thau biang sa away pat ka committee ha ka ba an head da u secretary jongka council affairs department u ba seril ding do but rengkat ru again but ki council kumju ru na ki department ma per ka law department na kalian ka revenue department na kalian ka IRTS department hak win don mentang da ban pek ban steady ba ya ka Indian Registration Act ya ka ba ni implement hapo ka jela ka kita isu ke ni keren mata